O Pedri udai unek Iniesta ia rok kifan jong ka Barcelona ia O Pedri haden ka jinga la kai jong ka Barcelona persya ia ka Sevilla priang skeng ba biang ia phi sajesen ki para lok ki bujus ngau tenat ban page ki video hakane ke channel ke jing kerpat ia phi lada phimpat da ban subscribe skeng ba se ban subscribe ia kane ke channel ki fan la ne ke nang kersan jong ka klub Barcelona kila ay ka jingero ka bapura ia O Pedri balang orang yang lakai midfielder jong ka klub Barcelona haden ka jingya lakai jong ka persya ia ka Sevilla hakaba hakane ka jingya lakai ka Barcelona ka lalak ban penlemsuk ia ka Sevilla hadu dasau na ka wekol hakaba ia gikol na ka banta ka Barcelona layo ban tap lingba Revan Lewandowski hake medit ka bahanyau lingba Fermin Lopez hake medit ka Basapro Henry Boch ka kol jong Rafinha hake medit ka Santosan bat ika kol ka bakaddo layo ban tap lingba Ukrasha hake medit ka Frapeu kendai bat hakane ke jingya lakai O Pedri ulala bha ban ya lakai bat khamtam ulayo ya ka we ka assist da ka ba ula shoot ya ka ball ka ba itanat bha sha Fermin Lopez bala het ya ka ball jelang sepo jong ka kol hake medit ka Basapeu Henry kumta haden ba ka Barcelona kalala ban penlemsuk ya ka Sevilla hakane ke jingya lakai jong ka La Liga hadu da saw la ka wekol kifan la ne ke dong kerjan jong ka Barcelona kila ay ka jingero ya O Pedri da ka ba ki ong ba O Pedri ulong shisha uta unek Iniesta bat ulong ro urang yelakai midfielder ubaken saitam haka perthai ngangai bonangi ngitip hi ba U Iniesta ulong U player ubakomno uba kifan jong ka Barcelona kila ong ba O Pedri udai uta unek Iniesta kumban supetken mau kendiat ba U Iniesta ulang orang yang lakai midfielder jong ka Spain bat kum joro jong ka klub Barcelona baju yang lakai lang harengkat klore lakai beken sai ka perthai kata Lionel Messi bat kum joro rengkat Luis Suarez bat Neymar Jr menbagi dangdon haka klub Barcelona Iniesta ula kelalang orang yang lakai midfielder beken sai tam haka perthai hakitu kipor kiba udang yang lakai negari jong ka Spain bat kum joro naka klub jong kata ke klub Barcelona om tang ba kifan ki ong ba O Pedri ulang uta unek Iniesta Henry kila ong shusho ba O Pedri ulang sisa urang yang lakai ubatubet bat ubastad hakane ka tim kabamot haka klub Barcelona shusho kila ong ba O Pedri ulang urang yang lakai midfielder ubatubet haka partai jong ka football uway pat unang kersan ula tuwet haka Twitter jong da ka ba ong ba O Pedri chisen hi baka bol kaladon haki kejap jong kalong ka ba ya ki pat ban khang lat ya wai pat ula ong haoj omdon midfielder bala ban ya compare bat O Pedri namar ba O Pedri ulang urang ilakai midfielder betam haka partai ong une unang kersan dang don su shibon kifan jong ka Barcelona ki bala ya ka jingero ya O Pedri hala ka jong ka jing sio jongki haden baka Barcelona kalala ban penleng kupon ia ka Sevilla hakane ka jingelakai jong ka La Liga hato pisngau komno ia kane ka jingero kifan jong ka Barcelona ia O Pedri ba ulang unek Iniesta sapan pau ia ka jing perkat jong pi haki comment section kublai shibon ia pi ki paralok ki bajus ngau tenan ban page ki video hakane ka channel ngin skendopat hakawe ke video kublai shibon